jingpule na ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong sa haduh ba 10. Ki ktien jong u Jeremiah u khun jong u Hilkiah, uba na ki lyngdoh kiba la don ha Anathoth, kaba ha ka ri u Benjamin. Ka ktien U Trai ka la kren ha nga ka ong, shuwa ba ngan seng ïa phi ha ka kpoh ka kmie, nga la buh jingmut ïa phi, bad shuwa ba yn kha ïa phi, nga la pynkyntang ïa phi. Nga la thung ïa phi ban long nongïathuhlypa ïa ki jaitbynriew. Te nga la ong, A ko Trai ko Blei, ha khmih, ngam nang kumno ban kren, namar nga long tang u khynnah. Hynrei U Trai u la ong ha nga, wat ong, nga long tang u khynnah. Namar sha baroh kiba ngan phah ïa phi, phi dei ban leit, bad kat ïa kaba nga hukum ïa phi, phi dei ban kren. Wat ym sheptieng ïa ki, naba nga don ryngkat bad phi ban ïada ïa phi, u ong U Trai. Nangta U Trai u la kner ïa la ka kti, bad u la ktah ïa ka shyntur jong nga, bad U Trai u la ong ha nga, ha khmih, nga la buh ïa ki ktien jong nga ha ka shyntur jong phi. Ha peit, nga la ai bor ïa phi mynta ka sngi, halor ki jaitbynriew bad halor ki hima, ban rat bad ban pyntwa, ban pynjot bad ban pynkhyllem, ban tei bad ban thung. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 71. Ka shyntur jong nga kan pynbna ïa ka jingpynim jong me ko Trai. Ha me ko Trai nga wan rieh, wat shah ban pynlehraiñ ïa nga lano lano ruh. Ha ka hok jong me to pyllait ïa nga, to pynlaitluid ïa nga. Pyrshah ïa la ka shkor sha nga, bad to pynim ïa nga. Ka shyntur jong nga kan pynbna ïa ka jingpynim jong me ko Trai. To long mawsiang jong nga, ka jaka rieh banieh jong nga, ka kut baskhem ban pynim ïa nga. Namar me long u mawsiang jong nga, ka kut baskhem jong nga. Ko Blei jong nga, to pyllait ïa nga na ka kti u riewsniew. Ka shyntur jong nga kan pynbna ïa ka jingpynim jong me ko Trai. Ma me ko Trai me long ka jingkyrmen jong nga, ka jingshaniah jong nga ko Trai naduh dang samla. Ha me nga la shaniah naduh dang kha, naduh kpoh ka kmie jong nga, me la long ka jingïarap jong nga. Ka shyntur jong nga kan pynbna ïa ka jingpynim jong me ko Trai. Ka shyntur jong nga kan ïathuh shaphang ka hok jong me, bad shaphang ka jingpynim jong me baroh shi sngi. Ko Blei, me la hikai ïa nga naduh nga dang samla, bad nga dang pynbna ïa ki kam ba phylla jong me. Ka shyntur jong nga kan pynbna ïa ka jingpynim jong me ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 9. Ha kata hi ka sngi U Jisu u la mih na ïing bad u la shong harud ka duriaw. Bad paidbah babun la ïalum sawdong jong u, haduh ba um bang siew ban kiew ha ka lieng bad shong hangta. Katba u paidbah u la ïeng ha tmier ka duriaw, te u la hikai ïa ki bun kiei kiei da ki pharshi, u ong, u nongbet u la leit ban bet. Bad katba u dang bet, katto katne ki symbai ki la hap harud lynti, bad ki sim ki la wan, ki la puh ïa ki. Kiwei pat ki symbai ki la hap ha ka dewmaw, ha kaba kim ïoh shibun ka khyndew, bad shisyndon ki la sdang ban speh namar ba kim ïoh ka khyndew ba jylliew. Hynrei haba ka sngi ka la ïeng, ki la shah thang, bad namar ba kim shym la shu thied jylliew, ki la ïap tyrkhong noh. Kiwei pat ki symbai ki la hap hapdeng ki shiah, bad ki shiah ki la san, bad ki la kjap ïa ki. Kiwei pat ki symbai ki la hap ha ka khyndew kaba bha, bad ki la sei soh. Don kiba sei 100 shah, don kiba sei 60 shah, bad don kiba sei 30 shah. Uta uba don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Ka Gospel jong U Trai.